kulai pi baro ngade ibalan sil simle jingpa lay man sim hakka durbabri wat na batya piwan kersil kajing itenan su tinja binjonga bari producer kumjo kum aktor jonga film Don Pai Changa mentanga la su tu ya lagi jin bakla om dei jing le ma pi de jin bakla ki jonga tu ma psi ko ba la pi shem jin bakla jing long liu bam ju la biang ba đập tăng trên đường na snow ya ki jing berta tuan pasana but kani ka film kaba ngin supply no shan hakini ki bilai bason ba để phi số 5 phi bay ba phi nhiều anh bạn nhập bệnh lần bạn ai lần về chỉ có sẵn ya kan tengok film juga các bạn ngasap like notion hapo cinema hall Oh, pleng. Tama memo. Lanya nga, bat no pat himen shun. Shua tu pisang ne, wabung tin shu. Shayu David. Peni shayu. Lem kum ta ngam shanya ya me. Kolong. Hekot tu ka Monica. Mula mu kunjung ni Malik. Monica? Ha, Monica. Kesupen biar je me. Memut kum nu. Kani bro kadai ka plan junga. Tang baka phil tu ka. Mentah, aman si ngah blek style jauh Tony. Dah ka banga syukit nap. Bas, kamu nikah kalau pet, batu kena. Kumni me, ngim jule ben chania ikin thai. Sema kala ino ka klim baj. hakani kenti pila ban pe ban yu ya ki chirwai na ka film juga ka ba ngasap like no kata ka chirwai ka ba teng ong tang sisian na ka YouTube channel juga ka ba teng ka LS Indie Production but la da episode na sumha ban like ban share ban subscribe ban pila ban comments ya ka ba pi so ban ong Keren. Ya kecing sya. ong tay shi xiên yang a ba pi ye chi sha nang ba ngan sâu thu ban sông nè du ca jing i sho bien dur kwan ba i tan nan ya pi ngada yaman kum usnyo bano rumpum pen iskunya kishin rang ngaru kumju jing ien na pingas liang pan yo ya pi ka e mung sim pi pen kende ngah kwa pin long y jong nga phai ka den ka mon tang ya pi nga yai pu son jing moon jong nga pi la ro snow jin ja
ngan shem jin yên các ba nes kem sok sat ba ngan perkhan pi penyaman ka jing ipla palang kikmat jok nga phim la ngâu thu nga ia chi sha các tiền hát đôi chính lòng tiếp tục na đăng xa đồng ya nga ba yên số ba wat ông bên mong ban yo ya pi ka e mình xiêm pi bên kinh đê nga qua pin long y trong nga hai kaman ka diang berkemat kapau kendiang ban i tang bat pi la biang he la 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 ho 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 wo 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 tăng shi xiên yang nga ba pi yên shi sha nang ba ngăn số thu ban sông nè du ca chính ít là palang kikmat chok nga pim la ngâu thu nga ia chi sha các tiền hát đôi chính lòng tiếp tục na đăng xa đồng ya nga ba yên số ba wat ông bên mong ô long te cắt ba cha chính y te ba ngăn pla nga qua pin long y trong nga Diang la di pim diang Shong kaman jong pi Kum urang ngahaban